Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kini kes ke badai mentagasni ki new cases jo COVID-19 hapo state Meghalaya ke jongi. Total ngidon sanpu ndai li kes. Iska sales ngidon sanpusan khandai gede jong ki armed forces southern rail gede ki others. Nangta napo ka Ribhoi district ngidon south ar gede ki armed force ar pade gede ki others. Te ki recovered. The number of testing, sample testing till 24 August, keeping Lafa number of tests, there are 75,239. The total person tests negative till today, the 24 August, there are 72,824. The number of tests awaited, the total are 439, and the numbers of entrants coming from outside the state till today, there are 30,457. Yakini ki test ke bangla afa adu mentagasi ke Arab Saudi baru ke samples dan benda benda ega test ke long nyo pusan hajar aspa lai pugandai nangta ki bala test negatif adu mentagasi ki long nyo pu hajar praspa arbusau ibe nang ap pade ka test result ki badu mentagasi ki long sauspa lai pugandai itu ki bon 5 pade nasyapo bar jongka Meghalaya hadu bentak belapoi hasilong kilong lai po hajar sauspa nyopo. Tigini ki latest update jong COVID-19 hak state of Meghalaya ke jongi. Recovered kanungot mendagasni. Recovered mendagasni kilong kalaingot kiba recovered new recovered. West Jaintia Hills Iway, West Khasi Hills Iway, East Jaintia Hills R, but East Khasi Hills Khandai. So these are the new recovered in the state. West Jaintia Hills 1, the total is 13. West Jaintia Hills 1, West Khasi Hills 1, East Jaintia Hills 2 and East Khasi Hills 9. Total active cases 1,179. 1179. Ki badang long active cases do mentak long isi hajar sispa nyoku khandai. Nangta ke break up kolong gumni East Khasi Hills kilong nyuspa nyoku khandai. West Khasi Hills 43, Southwest Khasi Hills 1, Ribhoi 98, West Jaintia Hills 2, East Jaintia Hills 12, West Garo Hills 223, 223, Southwest Garo Hills 4, South Garo Hills 12, East Garo Hills 3, North Garo Hills 12. The total recovery till today there are 789 and the death is 8 cases. Na kilong ki armed forces Khandai. Iway the patient IPD na po Nazareth Hospital. Arpundai ki high risk contact. Iway the low risk contact. Nata R ki positive na random test na motran. Lai ki positive random test na Anjali. R na po Prince Bajar random test. Nata iway di individual nanta ba iway di biang sa contact jong uway pa positive nanta iway pa di returnee san ba di staff nurse napto ko way ni ki hospital na silo Nazareth Hospital
Nari boy kilong gumne ki high risk contact kilong iway. Ha. Iway di individual case nata ar bude di armed force. Take away ka bangi kren man na adin bang layo ya ka to notification na ka Ministry of Home Affairs ba ka restriction na kamenta ka interstate movement kam day bandon shu tinray hadin bang le kren ni slok ila plu jumut bahan nadong sedong na kaliang jong state government kabla shim ni kana rai ha kana tayo kabla dem bam shi tayo ha ka shi benai kabangi kwa ban khang ya kini ki entry points kadaw kolong namar bangi kwa ban ailat ya kitu ki nongtre ki jengi ke bangi labu akite ki jaka jong ka entry point keleng jong ke jela ba kinyo ki bapli ke jing song thach chitayo batru ka baar kolong ba nginyo ya ka ban penkhoj ban pensuba ha ka chitayo ya kini ki jaka cek ki jongki ki jak song ki jongki khnang ba kanum don kanu ka jing lani ka jing abit na une u covid-19 te kumta meneng lai kren bahkan ni ka rai jong ka state government kan beteng hakaba man ka lai poetry siteng mit hadu nyau terik jong ubenai adu nyau terik siteng mit jong ubenai September, ubenai Oktober, bat ubenai November, kane ka closure lene ka jingkang kan treikam. Bat ya kane ngi pentip biang namar badon la si kibriu kiban yo kiban sutu bakla kiban don ka confusion renga kerpat yaki bakin sngau ba ban ya trelang bat kane ka jing penbait na kaliang jong ka state government. Kata-kata kawai ke benta ke bangakwa ban pentip akmat jong pia kane ke janmit. Kebaar ke bingi keren bah kalau ngadin bingi yok bun ki komplain bun ki jingtip. Menta kasngi ha ke review meeting. Ngiyos ngau bun ba kajing ya komplain namar ba syubu lada don ki bami nang nene silong banlej syathan mau kurwat sikiwai pat ki district lani banlej Garo Hill sikiwai pat ki district lani banlej Janti Hill sikiwai pat ki district. Adalah poi hakitu ki jaka ki snong ki thau kadon kajing penbek ne ki bor snong bor thau kolong ba ki ong ba phi bawan na bar phi dei ban le ia ka garantin khat sausngi ka e ka bangakwa ban pensai leng ba jong phi ki kot khubor sngo ba pensai lem ya kani bat ba ka rai ka bangingi sim na ka sarkar kolong bangi kerpat ia ki local authority ngikerpat ikitu ki COVID-19 Management Committee baro baya kitu ki priu ki bawan lengba jongka inter district movement bakim day ya ka ban bu kendon bakin le ban karantin yaladi hakisnong hakitau jongki namar kene kan kata sibun ya ka kamai ka kaji bat ya ki kam ki jam ke baman kaski ka jongki baro kata kade ka mengisim ya karai menta kaski ban kerpat sai sisin pat ya ki bor snong ki bor thau bakin ye trelang bat ka sarkar bat ru ban burom ya ka tukarai jo ka sarkar lane ka notification ke jo ka sarkar ka bengi ai nang ne sikmat khnang ba kanumbu jing ya ki para breu lani ki para nong song snong jong ka jela megala jongi baro kawai kata kade ka benta ka baar ka bengi kren ha kane ka janmit ka interstate movement ka restriction kadang don yang i hadu menta ka restriction ka tuga is ka notification ngala issue kadang don tang ba kalong ba kum bangong ipi katkum ka notification ka bami na ka Ministry of Home Affairs ka namar ki barum ki bami ki hap baniyaj da ka regulation ka bangang labu na kaliang ka sarkar tik patik bat bangi da kentiu ka rista bat ngi hapan le ru ya ka tuka antigen test hapo ki entry points bat ru ya ka destination ka bakin lej lani ka ka kam ka bakidon ka ban lej te ya kata ngile kum makaladon bat kan yai don kum tai ya ka protokol kalong hi kaju kum kane ke interstate movement ya ka tu kan don ten rei ban ong pada ba andra po hisnong banle ya katuka karantin
kata kamde. Kata kamlo bat kamde ban le kamta namar ba la sim lepa ye ke restriction la le lepa por barung. Ha ka ba hang tu la don lepa ka checkpoint ka bagi check haman ka we pegawai ka district.